Ka Jirang Block Congress Committee lengba o President uba klan lengdo kalabu ka Kyrpat hakmat ka Sorkar jela kamtam hakum kane kapor jong ka jingwan lengshop ka klam COVID khat khandai ka than Jirang hi ka long ka thain ka badang don shibun ki jingduna ha ka bayde bat kalenti ka sengkin nalor baga don ru jangai na ka district headquarter na nongpo ha ka bayde ba ka kot ka khia ka long shisha ka bajanjar namar ka thain hadu menta kamdon ya ka ambulance kit nong pang ka batikana bat ka kali 108 ka badon ru kam tre kam shu namar kladu bat sniu no bat ki ambulance ki badon mentaru ki de tang ki ambulance ki bala shu ais ngobha dau ba bat hok nong mali u president ke Jirang Block Congress Committee ula Kyrpat juri ka Sorkar bakan ai bujlino da ka pat ka kali 108 ambulance khnang ba onla ban yarap ikipaj ba nong song snong ka thain ha ka pang ka shitom ka jingthu jungi nagalyang jong nga kum president jong ka Jirang Block Congress Committee ngidon ka jingthu bat ngidon ka jingsusi ka bakraw habakum ka negapor kasaw ko sian ka ba ki pat nong shisnong jong ka Jirang konstitusi ka bahap sa western riboy namar ba ki pat nong shisnong ki bodon chete ki don apden ka jingut ka jingyam teng ki yamat akapang ka shitom ki jinge ki ba peru per habakum ki negapor tengi shem jinge ha namar ba habang ipang istom ngimyo kali ban poi na ban kit ikinong pang Shaka jaka sumar de namar kata ngidap jing susi ka bakraw ngi nagaleng jong parti kongres ha ka bay de bakan ne ka 108 ka emri bakyong ba hakipor ki balalit kala persang ban syakri ban ai jing syakri ka bapaka andre kat bakidang kadang ai jing syakri ka bapaka andre kan ne ka emri lan ne ka 108 kalas niu no halanti persya snong harus surok jong ka snong unsur pria te kan ne ka 108 tat adu menne menta laong ba bunsngi tat adu menne menta kan ne ka 108 kadang yang hakaju ka jaka te de namar kata ngi nagalyang ngakum presiden jong Jirang Block Committee ngiwan ka ne ka por banbu ya ka Kyrpat hakmat kaburom ko basbun jong ki nong sinsyar ki minister badai pej ya ka tenat health department nang tau chief minister belong penrat tanggal sungma bat kumju ru ya MLA jong ka lokal Jirang konstitusi MDC ba ki nisim kya habakum ka negapor nang ba ka jingut jingyap jinge jong paj ba jong ka Jirang konstitusi kala banonra haka no kanuga kam ka bakhamha de nomor kata ngi nagalyang jong parti press ngi don ga jingkermen ka baskem bayagan ka Kyrpat jungi shaw chief minister bad concern minister jong health department unle ya ka e badan kam tingkong ka bangayu I ka long ba kite ki jaka ki long khampaji na ka sorsilong bad ki long ki jaka ki bakham kendong de den marga teng habangi ut ngiyam abapang abachitom ngimyo network ban pun ya ka ambulance ne ban panjing rap nong namar ki de ki jaka ki bamdan network teng habang ngimdon network ru ngimdon ka kali habang yo network ru ki jaka ngimla bener boy ya kinong pang syaki jaka sumar de kata ka jing e ka bakraw bat bun ki jing e ka bangemat kam tam gilti sinking bat ki we ba per ki ba ngiamat ya ki jing e bat ki jing tre ki jing ta ka khayi ka patang habakum ka negapor andre ka baningkong ka bangibu po Kyrpat ka long ba kumang lakren manne ba hakum ka negapor ka saw sian ngikwa ba ka ne ka 108 kan kinle marmar ya ka badon kam nang bakan kan nom wanra ya ka jing du nong nam tau pat nong jis nong badan western riboy